To ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh pat ïa U Trai uba ai nga kane ka lad, ïa kaba ngan ai biang ïa kane ka jinghikai lane ka jingkren kaba nga ju kren man la ka Sunday ha ka por mynstep 11 baje. Bad nga ainguh ïa U Blei ba haba nga ïoh ban ai kane ka jingkren man la ka Sunday, ba ngi ju pyllait ruh ïa ka ha ki local channel na ka por sha ka por. Bad nga da ngeit skhem ba kane ka jingkren kaba ngan ai sha phi mynta ka sngi kan long biang ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi baroh kiba shakri khamtam ïa U Blei. Don shibun ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei ïa kiba haba nga pule ïa kane ka Baibl nga lap ba ki don shibun kiei kiei kiba ngi hap ïa kaba ngin ïathuh ïa ki briew ïa ka jingplan ka jong U Blei katkum na ka jingthoh kaba don na kane ka Baibl kaba long ka ktien ka jong U Blei. Sha ngan ong biang ïa phi kane ka ktien. Kane ka Baibl ka dei kaba ngin ym lah ïa ka ban kren lut ïa ka haduh ba ngin da leit na kane ka pyrthei. Ngin ym lah ban pyndep ïa ka ban kren lut ïa ka jingjylliew jong ka wat haduh ba ngin da poi sha bneng. Namar ka jingjylliew jong ka ktien ka jong U Blei ka khraw haduh katta, ha kaba da ki lak bad ki million ki briew ki la kren naduh ba ka Baibl ka don haduh mynta ka sngi. Bad ka khlem lut satia, ka khlem blad ka bor jong ka, ka khubor jong ka ka khraw. Balei? Namar ka ktien ka jong U Blei, kane ka Baibl ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u la ai sha ngi, la pyrsad mynsiem ïa ka. Ka dei kaba don jingim bad lada phi shong ha kane ka por ban sngap ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, wat leit sngap ïa ka kum ka jingkren kaba na u briew. Nga kwah phin sngap ïa kane ka jingkren ba ka wan na U Blei bad ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Ym dei ma nga ba lah ban kren, hynrei dei U Blei uban kren sha phi. Ym dei ma nga ba sngewthuh ïa kiei kiei, dei U Blei uba sngewthuh ïa ka jingim jong phi. Nga long tang u channel jong ka jingkyrkhu ha kaba U Blei u la shim ïa ka ban pyndonkam ïa nga na ka bynta ka jingmyntoi jong kiba bun. Te ha kane ka por nga don ïa ka ban ai phi kawei ka jingkren. Bad nga kwah, kumba nga ju ong barabor, nga ai khublei ïa ki subscriber kiba bun. Ai khublei ïa ki viewers kiba peit na ka por sha ka por. Nga ju ïohi don kiba leh ïa ban ïa chat ba ha ka por ba nga kren. Bad don ka por ba phi leh, phi ai ki comments, ka dei kaba sngewtynnat. Don ruh ki comments ki bym sngewtynnat. Tang ba nga tip ïa kane nga ai ha ka, nga pyllait beit ïa ka, ngam sngew ei ei. Namar ki don kiei kiei kiba ki briew ki pynpaw, bad don kiei kiei kiba ki briew ki pynpaw la la ka jong ka jingsngew. Te na ka liang jong nga nga sngewthuh ba ka dei ïa kaba ngin ailad ïa ki briew ba kin leh ïa kano kano kaba ki kwah. Namar ka ktien ka jong U Blei ka dei ïa baroh. U Blei u ïeit ïa phi, nga ruh nga ïeit ïa phi. Lada phi don ha ka jaka kaba phim sngewthuh, kynmaw U Blei u ïeit ïa phi, un pynsngewthuh ïa phi. Lada phi don ha kaba kum kano kano ka jingngeit, ha kano kano ka rukom ruh, nga kwah phin shahshkor ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi. Te ka jingkren jong nga mynta ka sngi kaba ngan ai kyrteng, lehse bun na pdeng jong phi phim poi pyrkhat ïa kane ka jingkren. Lehse bun na pdeng jong phi phin lyngngoh haba phi ïohi lypa hapoh katu ka YouTube channel ïa katu ka kyrteng kaba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren: U Blei uba kwah ban ruid lain. Ngan ong biang sa shisien, ka jingkren jong nga mynta ka sngi sha phi ka dei: U Blei uba kwah ban ruid lain. Phin ym sngewthuh ïa kane tad haduh ynda nga la kren ïa kane ka jinghikai. Bad haba nga kren shaphang kane ba U Blei u dei uba ruid lain, kaba mut ba U Blei u kwah ïa ka ban pynïapher, ban phiah na pdeng da u lain jong U Blei, ïa ka ban pynïapher ïa ki briew kiba shakri U Blei bad ki bym shakri U Blei. Wat U Jisu ruh u kren ïa kata. Lada phin pule ïa ka Gospel ka jong u Mathaios, haba u kren ïa ki sngi kiba khatduh ïa ka jingbishar ïa ki jaitbynriew, u kren shaphang ki angel, na ki wan kin ruid lain na pdeng. Sha ka liang kamon ki don ki langbrot, bad sha ka liang kadiang ki don ki blang. Kata ka dei ka jinglong kaba U Blei u kwah ha ka jinglong Blei jong u. Nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka jingruid lain kam dei ka jingkwah jong u briew, kane ka dei ka jingleh ka jong U Blei. Nga kwah ba phin da sngap bha ïa kane, namar kane kan ïarap ïa phi mynta ka sngi. Lada don na pdeng jong phi, phi shakri shisha ïa U Blei, phi ïeit ïa U Jisu Khrist, phi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, Phi ïaid ha ka lynti kaba U Blei u kwah ïa ka jingim jong phi. Wat leit klet ïa kane ka jingkren ba U Blei u kwah ban ruid lain. Haba nga ong ruid lain ka mut U Blei u kwah ban da pynkyrpang ban pynïapher ïa ka jingim jong phi. Don ki briew kiba kwah ban da leh pher ïa lade. Don ki briew kiba da kwah ban da leh kyrpang ïa la ka jong ka jingim. Da ka riam lane da ka rukom leh lane da ka sur kren. Ban pynithuh ba ki dei kiba la don bad U Blei lane kiba la shakri ïa U Blei. Ngam kren beiñ hynrei na ka liang jong nga ngam da sngewtynnat ïa kata. Ngam kwah ngan da leh ak ei ei haba nga ïeng ban shakri ïa U Blei. Ngam kwah ngan pynkylla ïa ka sur ïa ka dur. Lehse nga shu riam kumne nga phong nga deng tai phong sut. Ka daw ka dei ba haba nga ïeng ban kren ktien ka jong U Blei khnang ba kan i don burom kan wanrah ïa ka khubor kaba khlem pynwit ïa phi. Hynrei kynmaw ngam da dei ba nga kwah ban leh pher na lade. Ngam kwah ngan kylla ka sur ka dur ka rukom leh jong nga hadien ba nga la shakri ïa U Blei. Namar U Blei u dei U Blei uba sngewtynnat ïa ka originality. Um sngewtynnat ïa ka duplicating. U Blei um dei uba sngewtynnat ban duplicate. U Blei u don la ka jong ka jong ka originality ha u briew. Bad teng teng ngi kwah ban leh pher bad ngi kwah ban pynpher da lade. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por kita ki dei ki jingleh jong u briew. Hynrei lada U Blei u dei uba sngewtynnat ban ruid lain, un da ruid lain ïa phi na kiwei. Un da pynïapher ïa phi na kiba bun. Bad sha ngan ong ïa phi, u dei U Blei uba kwah ban pynïapher, ym dei ma ngi ki briew. Bad haba U Blei u pynïapher, phin sngewthuh ba ka da don shisha kaba kham kyrpang ha ka jingim jong kiba u briew, ïa kiba U Blei u la pynïapher ïa ki. Nga pule ka Baibl, nga kynmaw ngan pule nyngkong eh ha kane ka por na ka kitab Malaki. Sngap, ngan pule kane ka kitab Malaki na ka lynnong kaba 3, ngan pule naduh dkhot kaba 16, ter ter ka ong kumne. Ynda kumta kita kiba sheptieng ïa U Trai ki la ïakren paralok. Bad U Trai u la shahshkor. Bad u la ïohsngew bad la thoh ïa ka kitab ka jingkynmaw ha khmat jong u ïa kita kiba sheptieng ïa U Trai bad kiba la pyrkhat ïa ka kyrteng jong u. Nga kwah phin ïoh bha ïa kane ka dkhot u ong. Bad kin long ki jong nga, ong U Trai, ki paid ha kata ka sngi ha kaba nga pynlong ïa ka jingkynshew la ka jong hi. Ngan isynei ïa ki kumba isynei u briew ïa la u khun uba shakri ïa u. Nga kwah phin ïoh ïa ka dkhot kaba 18 ka ong kumne. Hangta te phin phai bad phin sngewthuh ïa u bahok na u babymman bad ïa uba shakri ïa U Blei na uta u bym shakri ïa U Blei. U Blei u kwah ha kine ki sngi ban da pyni bym dei ba ngi da leh khlah leh pher ei ei, hynrei dei U Blei uba kwah ban da pynithuh sha ka pyrthei na kita kiba shakri ïa U Blei bad na kita kiba khlem shakri ïa U Blei. Na kata ka daw nga kwah ngan kren mynta ka sngi ïa kane ka khubor kaba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu. Lehse ka lah ban long kaba kham eh, hynrei ka dei kaba donkam. Ngan ym pynrem ïa phi, hynrei nga kwah ba phin don ha ka jaka kaba dei. Namar nga ïohi ba U Blei naduh ba sdang u kwah ban pynïapher ïa ki briew. Katba phi dang sngap ïa kane ka khubor kaba nga kren ha kane ka por, ai U Blei un pynïapher ïa phi. Lada phi jied ïa ka ban shakri ïa U Blei, ai U Blei un pynïapher ïa ka ïing jong phi. Ai U Blei un pynïapher wat ïa ka jingshakri jong phi ha ka jaka kaba phi don. Nga ïohi ïa kane ka jinglong jong U Blei ba U Blei u dei uba kwah ban ruid lain na pdeng. U Blei u don u lain na pdeng. Bad u kwah naduh nangne na pyrthei ban ruid lain lypa ïa ngi. Ba ngin ym lah ban mix up. Hynrei ba ngin da don u lain uba U Blei u da ruid na pdeng ban pynïapher ïa ngi. Nga ïohi ïa ka jaitbynriew Israel haba U Blei u leh kam bah ban pyllait ïa kane ka jaitbynriew na ka kti jong u Pharaoh ban ïalam hapoh ka jingïalam ka jong u Moses bad u Aaron. U leit sha u Pharaoh bad u leh ki kambah kiba bun. Hynrei kynmaw, ka khlem don ka jingïapher hapdeng ka kambah kaba u leh u Moses. Namar ki nongleh byrtong ha Egypt ruh ki leh lang, ki ïa pynmih lang, ki ïa leh lang ïa kiei kiei. Phi teng teng haba ngi shakri ïa U Blei, katba kiei kiei ki dang ïa ryngkat, ki dang ïa long lang, U Blei um pat pynïapher, kam pat don ka jingruid lain. Phin ym lah satia ïa kaban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei um kwah shuh ïa ngi ba ngin shakri ïa U Blei, ba ngin kren ktien ka jong U Blei kaba shu ïa long ryngkat, kaba shu long kumto ba ki briew kin shu kohnguh, em. Ka la dei ka por kaba ngi dei ban ïoh ïehnoh ba ka dohnud Pharaoh ka dei ban dem haba U Blei u pynïapher. Bad sha ngan ong ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga kren mynta ka sngi. Nga ïohi ïa kane ka jaitbynriew ba ki kambah kiba bun ki khlem lah ban ktah ïa ka dohnud ka jong u Pharaoh. Ki khlem lah ban ktah ïa kito ki shipai jong u Pharaoh. Ki sngew sarong pynban namar ki ïohi ba haba u Moses u leh ïa ki kambah, kito ki nongleh byrtong ruh ki leh kumjuh bad ka jia. Bad phi ïohi ïa kine ki sngi, teng teng don kaba kynja ksuid ka leh kumba ka long haba kynja Blei. Bad teng teng ki briew ki kulmar, ki ïa mareh, ki ïa beh, namar kim sngewthuh ba ka don ka jingruid lain na pdeng. U Blei u kwah ban ruid lain, bad nga kwah phin sngap bha. Dei U Blei uba kwah ban pynïapher. Don ki kambah kiba U Blei u da leh ha ka ri Egypt, kiba ngan pyni ïa phi mynta ka sngi, kiba u Pharaoh u hap ïa kaban pyndem ïalade ha khmat jong u Moses bad u Aaron. Ngan pule ïa phi na ka Baibl kiei kita ki jingleh ki jong U Blei kiba U Blei u da pynïapher ïa ki briew na ki Israel bad ki Egypt. Kane ka jaitbynriew Israel ka dei ka jaitbynriew kaba U Blei u la jied ïa kaban long ka jinghikai kaba khraw ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ka dei kaba U Blei u la jied ïa kane ka jaitbynriew ban pyni ïa ka jingkhraw jong U Blei. U la jied ïa ka Egypt ban pyni ba ka Egypt ka dei kaba kdew lane thew ïa ka jinglong jong ki briew ha ka pop bad ha ka jaka jong ka jingïaleh jong ka jingim. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka jingleh ka jong U Blei lyngba u Moses bad u Aaron. Ba U Blei u kwah ban ruid lain ïa ki khun Israel wat haba ki shong ha Egypt. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan repeat biang sa shisien. Ka jingpynïapher kam dei ba u sei ïa ki na Egypt ban buh ha Canaan. Ka jingpynïapher ka dei haba ki khun Israel ki dang don ha ka jaka jong ka jingsynshar ka jong u Pharaoh. Ai kane kaba nga kren mynta ka sngi kan dei ka long ka picture lane ka dur kaba U Blei haba u dang buh ïa ngi ha kane ka pyrthei, ba U Blei u kwah ban pynïapher ïa ngi ha kane ka pyrthei, ym dei duh ka poi sha bneng. Hangne ha pyrthei u kwah ban da pynithuh ïa uba shakri ïa U Blei na u bym shakri ïa U Blei. Ngan pyni ïa phi mynta ka sngi. Nga ngeit kane kaba nga pule Baibl nga lap, ka dei kaba kham kyrpang lehse ha ka jingshem jong nga. Bad ngan pyni ïa phi kiei kita ki jingleh kiba U Blei u pynïapher ïa ki khun Israel na ki Egypt mynba ki dang don hapoh Egypt. Ngin ïa pule nyngkong eh na ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 8. Sngap ngan pule ha kane ka por na ka dkhot kaba 20 ter ter. Ynda U Blei u la leh ïa kane ka kambah, ka la pynrah shkor ïa u Pharaoh bad ïa ki Egypt. Namar U Blei u ruid lain da kane ka kambah. U da phiah arliang ïa ki Egypt bad ïa ki Israel. Bad kaba nyngkong eh ngan pule na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 8, na ka dkhot kaba 20, peit ngan pule. U Trai u la ong ha u Moses, to khie la dang step lashai, ïeng ruh ha khmat u Pharaoh, ha khmat, ha khmih u wan mih sha kata ka um. Ong ruh ha u kumne, u ong U Trai, Pyllait noh ïa u paidbah jong nga ba kin ïoh shakri ïa nga. Hynrei lada men ym pyllait noh ïa u paidbah jong nga, ha khmih ngan phah ïa kiba bun jait ki skaiñ ha me, bad ha ki shakri jong me, bad ha ki briew jong me ruh, bad hapoh ki ïing jong me, bad ki ïing ki Ijipt kin dap da ki bun jait ki skaiñ. Bad kata ka khyndew ruh ha kaba ki don, kata ka dei ka jingleh ka jong U Blei, ba ki skaiñ ki mih hapoh Ijipt ban pynjynjar naduh Pharaoh haduh ki shakri, haduh ki briew, ha ki ïing jong ki, ha ki ïing ki Ijipt, bad ha ki khyndew baroh kaba don ha Ijipt. U Blei u pyllait da ki skaiñ. Ki don ki skaiñ kiba bun, kiba beh, kiba her, kiba boi ha kato ka jaka. Sngap, ngan pyni ïa phi ïa kane ka lynnong. Ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien: Bad ngan pynkyrpang ha kita ki sngi ha ka ri Goshen, ha kaba ki ïashong u paidbah jong nga, ba kita ki bun jait ki skaiñ kin ym don hangta, khnang ba men ïoh tip ba nga long U Trai hapdeng ka pyrthei. Bad ngan buh ïa ka jingïapher hapdeng ki briew jong nga bad ki jong me. Lashai keiñ kan long kane ka dak. Bad U Trai u la leh kumta. Bad la boi bun jait ki skaiñ kiba pynshitom eh ha ka ïing u Pharaoh, ha ka ïing ki shakri jong u. Bad ka ri Ijipt baroh ka ri te la pynsniew noh khoit da kita ki bun jait ki skaiñ. Kaba nyngkong eh kaba U Blei u pynïapher ïa ki Ijipt na ki Israel, ka dei ha ka por kaba U Blei u bishar ïa ki Ijipt da kaba u pyllait da ki bun jait ki skaiñ. Ka Baibl ka ong ki skaiñ ki rung haduh ha ka ïing jong u Pharaoh, kaba biang na dong sha dong, kaba la ker lut bad ka jingthiah jong u lehse ka dei kaba la ker lut da ki kynja net, ki kynja musari, kiba biang ban ym rung skaiñ, hynrei kita baroh kim lah ban ïada ïa ki skaiñ, namar ki skaiñ ki wan ba ki rung, ki leit, ki pynkordit. Ka don ka jingpynjot ïa ka rep ka riang, pynjot lut ïa kato ka trei ka ktah, pynjot lut, rung ki skaiñ, neh thiah neh dem. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ka dei kaba kordit katta katta ïa ki Ijipt ha kato ka por. Nga kyrpad ïa phi ba phin ailad ïa kane ka por, ba phin ym khih shane shatai, wat nym duh ïa kane ka ktien kaba nga kren, namar U Blei u kwah mynta ka sngi ïa kaban ai kane ka khubor, khnang ba phin sngewthuh ban ong, Trai, A Blei jong nga, nga kwah ngan lait na kine ki skaiñ. Tang uwei u skaiñ pyrjong u wan ha ïing mynmiet haba phi thiah, phim ïoh thiah baroh shi miet. Tang ba u her u skaiñ, tang uwei hapoh ka kamra thiah, phin ïohi ka jingthiah jong phi ka kylla long ka jaka kaba phi jynjar. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, teng teng ngi hap ban buh da ka, mo, da ka mosquito net, bad ngi hap ban ïada ïa u skaiñ, bad ngi tip ba ka skaiñ wat tang kawei ar ruh ka pynjynjar. Ka skaiñ ïing teng teng da ka wan ha ka bam ka dih, ngi i kynjing, ngim sngewtynnat. Ka skaiñ ka dei ka bym sngewtynnat, bad haba ka rung ngi dang lah ban ïada ïa ki da ki katto katne ki dawai pynïap skaiñ. Bad nga ainguh ïa U Blei ba ki skaiñ ki boi ha ka ri Ijipt baroh kawei. Hynrei U Blei u ong ki skaiñ kin ym don ha ka ri Goshen, ka dei ka jaka kaba U Blei u ai ha ka por ka jong u Joseph, ba ki 12 ngut ki khun jong u Joseph kin shong, bad ki la ïaroi ïa kito ki Ijipt. Bad la khot ïa ka ka Goshen kaba don ha Ijipt. Bad U Blei u pynïakhlad lane u pynïapher, u ruid lain na pdeng, ba ki skaiñ ki don tang ha Ijipt, bad uwei ruh u skaiñ u khlem don ha ka jaka kaba don ki khun Israel. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei u dei U Blei uba stad. Kane baroh kaba jia hangne ka dei ba U Blei u kwah ban pynpaw lypa ba U Blei u kwah ban leh ïa ki khun ki jong U Blei kumjuh ha kine ki sngi kiba khatduh. Tang ngin duwai ba kane ka khubor kan long ka thong jong ka jingim jong nga bad jong phi. Ba ngin ong, Trai, ngi kwah ngin shakri ïa me. Ngi kwah ngin shakri ïa me, Trai. Ngi kwah ngin ïaid bad me, A Blei. Ngi kwah ngin don ha Goshen ha kaba men pynïapher. Ngim kwah ngin don ha Egypt ha ka jaka ba don kiba boi skaiñ. Bad Trai, mynba ngi don hangne ha Goshen, me lah men pynïapher ïa ngi na ka Egypt. Bad me lah mynta ruh. Sngap, ngan pyni ïa phi kine ki skaiñ. Ka thew ïano kane ka skaiñ ha kine ki sngi ki jong ngi mynta? Phi ïohi ne em, ngi im ha ka pyrthei kaba kiba bun jait ki skaiñ. Ngam kren ïa u skaiñ pyrjong. Ngam kren ïa u skaiñ ïing. Nga kren ïa ki skaiñ kiba bun, ki jingpang kiba kylla, ki wan tur ha ka ri bad ka jaitbynriew kine ki sngi, ha ka pyrthei syndon baroh kawei. Ki jingpang kiba hajar jait kiba kylla. Ngam pynrem ïa phi lada phi ïoh jingpang. Wat leit mut ba nga kren ne ban ong ba ngi shakri ïa U Blei te ym ïakynduh jingpang shuh, em. Hynrei ki don ki jait jingpang kiba kylla kiba phim lah tip kyrteng shuh mynta. Kane ka long ka kynja skaiñ kaba rung kylleng, kaba ka medical science ka kulmar, ym don jaka ïada skaiñ ïa kine ki sngi. Haba ki jingpang kiba hajar jait ki mih ha ki briew. Ngan ïathuh ïa phi kumba ka long. Na ka counselling jong nga, na ka jingïasyllok briew jong nga, na pdeng ki 10 ngut, lai ngut ki don ki briew kiba don hapdeng kawei ka kynja skaiñ, bad kata ka dei ka jingshitom ha ka jingmut jingpyrkhat. Kane ka dei ka skaiñ kaba her mynta, kaba rung ha ki briew baroh, naduh ba riewspah haduh ba duk. Nadong shadong ki briew ki ïoh ïa kane ka jait jingshitom kaba long kaba kylla kine ki sngi. Ki briew ki mut ban pynïap ïa lade. Ki briew ki poi sha ka anxiety, ka depression. Ka dei ka kynja skaiñ kaba her mynta, kaba rung ha u briew ba biang nadong shadong ruh u dang ïoh ka kynja depression. U briew ba don hapdeng ka jaka kaba ym don jingkhuslai ruh, kane ka skaiñ ka wan, bad haba ka wan kane ka skaiñ nga i ym don jingïada. U Pharaoh wat lada u dei ba biang nadong shadong, um lah leh ei ei ïa ki skaiñ. Ka jingdonbor jong u, ka jingriewspah jong u, ka jingkhraw-nam jong ka Egypt kam lah ban ïada ïa ki skaiñ ha ka ïing jong u. Um lah ban ïada ïa kiwei ruh ki ïing kiba don hapoh ka jingsynshar jong u. Ka ïam briew ka Egypt, ka kulmar. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka skaiñ mynta kaba kylla ka sdang ban rung kylleng mynta. Ka skaiñ jong ka drugs, ka skaiñ jong ka jingdih kiad, ka skaiñ jong ka jingpynïap ïa lade, ka skaiñ jong ka jingïapait ïapra shi ïing shi sem, ka skaiñ kaba bun kaba rung mynta. Nga i kumba ka khlem don jingïapher, wat ki briew kiba i kumba shakri U Blei. Peit bha ïa kane ka jingjia kaba nga kren. Nga ngeit ba dei U Blei uba ai ha nga ïa kane ka khubor. Ba nga pule kane ka Baibl nga lap ba U Blei u pynïapher ïa ki Israel dei nyngkong eh dei da ki skaiñ. Bad nga ïohi na ka Baibl ba ki skaiñ ki represent ïa ka mynsiem bymman ruh. Rung kane ka mynsiem bymman ha kine ki sngi. Ki jinghikai bakla kiba shyrkhei ki rung. Bad ki sdang ïa ka ban kjap lade ki jinglong mynsiem. Ki rung bad ym don ba lah ïada na ki jinghikai bakla. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ym don lynti da kawei pat ba phin ïada ïa lade na kine ki skaiñ, namar nga kwah ngan ong ïa phi, ym don ba lah ban ïada ïa kane. Ym don ba lah ban kynriah na ki skaiñ haba ka skaiñ ka wan. Ainguh ïa U Blei ba hapoh ri Egypt U Blei u lah ban ruid lain na pdeng ïa ki khun Israel. Pynïapher ïa ki Egypt. Bad u da pynïapher ïa ki Israel ba iwei ruh i skaiñ i khlem don hapoh ri Goshen. Ai kane ka jingduwai jong nga mynta ka sngi, ba phin ong, Trai A Blei jong nga, nga kwah, Trai A Blei, ba men pynïapher ïa ka jingim jong nga, ïa ki khun jong nga, ïa ka ïing jong nga, Trai, ïa ki bangeit kiba shakri ïa U Blei. Ba ngin sngewthuh ban ong, Trai A Blei, pynkiar ïa ngi na kine ki skaiñ. Namar kine ki skaiñ ki pynwit palat ïa ka ïing ka sem. Ki pynwit, ki don ki skaiñ kiba pynduh thiah ïa ka jingim jong phi. Don bun bah kum kita ha kine ki sngi. Wat ha kine ki por ba nga kren phi don ha ka jaka kaba phi duh thiah. Namar ki don ki skaiñ kiba kham sniew ban ïa ki skaiñ ha Egypt. Kine ki skaiñ ki rung kylleng ki ïing ki sem bad ki pynkordit ïa ki briew. Nga shu jer nangne khyndiat. Jingpang kiba kylla. Ka jingshitom kaba wan ha ka jingmut jingpyrkhat khamtam. Ka rung ka skaiñ jong ka jingpynsheptieng. Ka skaiñ jong ka jingpynkhuslai. Ka skaiñ jong ka jingpynkulmar. Ki skaiñ kiba wanrah da ki hajar jait, phi ïohi ha kito ki snem kiba la dep ïa kato ka Covid. Kaba ngi ïohi ba ka rung phim ïohi nangno nangno, ka dei ka kynja skaiñ kaba kynja ksuid. Ka rung ba ki briew ki ïap, ki bapli ki hap ban leh lut ïa kiei kiei, shu duh lut ïa ki bahaïing hasem. Shu tep ïa ki khlem leit kynduh lang ha ïing, shu leit buh ïa ki sha lum jingtep. Ym long ban leit on tep, ym long ban wan pynrung ha ïing. Ka dei kaba thang ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad ka pyrthei baroh kawei. Ka don ka kynja skaiñ bad nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un plie ka shkor jong phi ba phin ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Men ong, Trai, A Blei jong nga, lada me long u juh U Blei jong u Moses, U Blei u juh jong u Aaron, u dei u juh U Blei jong ki Israel, Trai. Ngi mynta ngi dei ki Israel kiba kynja mynsiem. Lada phi la pdiang ïa U Jisu Khrist, la khapat ïa phi. Kynmaw katkum ka shithi ka jong u Apostol Paul ha ka shithi sha ki Galatia, u da kren shai ïa kane ba lada ngi don ïa U Jisu Khrist da ka jingngeit ngi pdiang ïa u. Phi tip ne em, ka Baibl ka ong baroh ngi long ki khun jong U Blei. Ym don shuh u Jiw, ym don shuh u Grik, ym don shuh uba laitluid, ym don shuh u mraw, ym don kynthei, ym don shynrang. Baroh ngi dei ki jong U Khrist bad ngi dei ki nongïoh pateng ki jong U Jisu Khrist. Kaba mut kumno? U Blei u shim ïa ngi mynta ba ngi long kum ki Israel kiba kynja mynsiem. Wat lada ngi im ha kane ka Egypt kaba jot katne, kaba ki skaiñ kiba ïap ki her kylleng ïa kaban pynjot ïa ki ïing ki sem jong ki briew. Ai ka ïing jong ki briew kiba shakri ïa U Blei, U Blei un pynïapher. Wat leit bakla na kata ka ktien, nga ong ïa phi, ym dei u briew ba lah ban pynïapher, dei U Blei. Duwai mynta ka sngi katno phi la ïakhun. Ynda haba boi skaiñ phin pyrshang da kano ka lad. Phi lah phin mareh sha Vellore, phi lah phin leit sha kylleng ki jaka, ki hospital, phi lah phin leit sha kylleng sha ki nongkñia nongkhriam, phi lah phin leit kylleng, phi lah phin leit shano shano. Hynrei ka skaiñ hangno hangno ruh ka beh. Lada U Blei hi um pynkyrpang ïa nga bad ïa phi, ym don jaka ïa ngi ha ka pyrthei ha kine ki sngi. Lada U Blei hi um pynïapher ïa ngi, ka la dei kaba eh palat namar kane ka pyrthei ka la nang dum nang dum, ka la nang poi sha ka jingkulmar. Bad haba nga pule kane ka Baibl nga ïohi, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, U Blei uba da ruid lain, U Blei u dei uba kwah ban ruid lain na pdeng na ka snam ka jong u. Nga kwah ha kane ka por ba ngan pyni ïa phi ïa kane ka ktien. Ba U Blei u da pynïapher ha ka jaka jong ki Israel bad ïa ka jaka jong ki Egypt na u skaiñ. Nga kyrpad ha kane ka por, lada phi don ha ka jaka kaba ka skaiñ kaba bun ka wan rung bad ka pynduh thiah ïa phi, phim lah da ei da ei ruh lymda dei tang da U Blei. Nga kynmaw ïa ka Salm kaba 127, kaba la thoh da u khun jong u David uba pawnam tam, uta u dei u Solomon. U ong, lada U Trai um tei ïa ka ïing jong nga, lehnohei kiba tei ïa ka. Bad lada U Trai um sumar ïa ka nongbah, u nongap u peit lehnohei. Kaba lehnohei ban khie step bad ban peit miet bad ban bam ïa u kpu jong ka jingtrei shitom. U ong, naba baroh ngin ïa leit noh na kane ka pyrthei. Lada ym dei hi U Blei ha kine ki sngi ha ka jingim jong ngi, ym don lad. Ki skaiñ jong ka jingpang kiba hajar jait ki la rung bad phim don lynti ban phet. Ki skaiñ jong ka drugs, jong ka addiction ki la rung ki jait pa ki jait. Ka skaiñ jong ka jingpynsheptieng lyngba ka media, lyngba kiba bun kiei kiei, ka la rung bad phim don jaka ban shong. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kumba U Blei u leh ïa ki khun Israel, ai U Blei mynta ka sngi un ruid lain lada phi don ha ka jaka kaba U Blei u kwah. Ngan pyni ïa phi nangne na ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Kaba nyngkong u pynïapher na ki skaiñ. Khnang ban ym slem ngan ïalam ïa phi ïa kawei pat ka jingpynïapher ka jong U Blei. Kata ka dei na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 9. Naduh ka dkhot kaba nyngkong, sngap ngan pule. Ynda kumta U Trai u la ong ha u Moses, leit ha u Pharaoh, ïathuh ruh ha u, kumne u ong U Trai, U Blei jong ki Hebru. Pyllait noh ïa u paidbah jong nga ba kin ïoh shakri ïa nga. Namar lada mem kohnguh ban pyllait noh ïa ki, bad me shu dang bat ïa ki ha khmih, ka kti U Trai kan long halor, sngap ba. Ka kti U Trai kan long halor ki jingri jong me kiba ha ka lyngkha, halor ki kulai, halor ki kada, halor ki ut, halor ki masi die, halor ki langbrot ruh, kan wan ka jingïap khlam ïa ki mrad kaba jur eh. U Trai ruh un pynïapher ïa ki Egypt, un pynïapher ïa ki jingri jong ki Israel bad ïa ki jingri jong ki Egypt, ba kan ym ïap kaei kaei ruh em kaba dei ka jong ki khun Israel. Phi, ka jingpynïapher kaba ar kaba U Blei u leh ha ka jaitbynriew Israel bad ka ri Egypt, ka dei u pynïapher ha ka jingri jingdup. Blei u ong ka kti ka jong U Trai kan long halor ki jingri ha ka lyngkha, halor ki kulai, halor ki kada, halor ki ut, halor ki masi, halor ki langbrot. Khun Israel, ki Egypt ki dei kiba im da kaba rep da kaba riang. Ki Egypt kim da kham ri langbrot, hynrei ki don da kiwei pat ki jingri. Tang ki Israel ki dei kiba ri langbrot. La ñiew sang ha Egypt ban ri langbrot. Ka jingbamshah ha ka por jong u Joseph ban pynshong lang ïa ka ïing jong u kpa jong u Joseph bad ïa ki para ruh ka dei tang namar ba ka jingtreikam jong ki, ka rep ka riang, ka ïapher, ka jingri kaba ki ri langbrot kam long ban ïakhleh bad ki Egypt. Bad ha kane ka jaitbynriew Blei u ai ba ki lah ban ri ïa ki langbrot. Ba ki Egypt ki don da kiwei pat ki kam, ki rep ki riang, ki don da kiwei pat ki jingri jingdup. Bad nga sngewtynnat ba ngan ong ïa phi, ai kane ka ktien kan dei ïano re ïano mynta ka sngi. Ba U Blei u kwah ban pynïapher ïa ngi, ym dei tang na ki skaiñ. Haba u kren shaphang ka lyngkha, haba u kren shaphang ka jingri ka jingdup, shaphang ki masi ki langbrot, nga kwah ngan ïathuh ïa phi, u kren shaphang ka trei ka ktah, ka kamai kajih, ka ïoh ka kot. Bad phi ïohi na kane ka Baibl ba U Blei u ong ngan pynïapher ïa ki Israel ba kawei ruh ka mrad kan ym ïap, kan ym ktah ïa ka lyngkha, kan don beit ka jingroi ïa ki khun Israel, bad kan don ka jingïap lut jong ki mrad ki jingri ha Egypt. Kane ka dei kaba U Blei u da leh khnang. Kane nga kren ïa ka kamai kajih, ïa ka trei ka ktah bad ïa ka ïoh ka kot. Lehse ngan kren lyngkot ïa kane khyndiat ïa kane ka por. Balei phim ong, Trai, A Blei, nga kwah ïa kata kine ki sngi. Ba haba nga shakri ïa me Trai, nga kwah ngan ïohi ba me kyrkhu ïa ka jingtrei jingktah jong nga. Im ha ka pyrthei kaba ki briew ki ong ym long shuh ka die ka thied. Ka trei ka ktah, ka kamai kajih ka la hiar lut. Ka jingïoh kam ïoh jam ruh ka la duna lut bad ym lah shuh. Mih ki khynnah samla mynta kiba plie surok ban ïeng pyrshah ïa ka sorkar, dei tang na kawei ka daw, kata ka dei ka unemployment. Bad haba ym don kam don jam, kiba plie kim banse ban mih sha surok ban kheiñ duh, lada shah siat ruh kin ïeng. Namar balei? Ka don ka jingkyrduh kam kyrduh jam, bad ka don ka jingkyrduh kaba shyrkhei ha ka pyrthei mynta, ha ka ri ka jaitbynriew ka pyrthei. Ki bun bah ki briew kiba don hapoh ka malnutrition, ki bym lah ban biang bam biang dih. Phi tip, don ki jaka kiba kim ïoh wat tang kawei ka bam ha ka shisngi. Bad ki don kiba ïap thngan, ki don ki bym ïoh lad. Namar kam long shuh ka trei ka ktah, kam long shuh ka kamai kajih, ka hiar lut. Phi tip kum kum ka Sri Lanka mynta katto katne por ka don ha ka jaka jong ka jinghiar kaba ïoh ka kot. Bad phi ïohi ka pyrthei baroh kawei ka don hapdeng ka jingkulmar. Mynta wat na Shillong phin ïohi ki briew ki la ïa long kulmar hapdeng ka jingtrei jingktah ha ka ri ka jaitbynriew. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngi im thik kum ha kane ka por ka jong ki khun Israel ha Egypt. Hynrei U Blei u ong ïa kine ki ktien, ngan ruit lain na pdeng ïa ki Israel bad ki Egypt. Ngan ym shah ba kawei ruh kaba ki trei kan duh. Ngan shah ba ka jingjynjar kan wan na kine Egypt. Bad nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u lah ban pynroi ïa ki Israel ha ka por jong ka jingïap khlam. U Blei u dei ba lah ban leh kumta. Nga kwah ba phin ïoh mynsiem na kane. Lada phi kwah ba U Blei un pynïapher, to ngin duwai ba U Blei un pynïapher ïa ngi ha ka kamai kajih, ha ka trei ka ktah, ha ka ïoh ka kot. Ngam ong ba ngan duwai nangne ba phin ïa roi spah, ba phin tam ma phi ïa kiwei pat, ba phin don ka competition, ba phin ïa leh sarong leh khlaw. Em, ngam hikai kumta. Ngam kren ïa kata ka prosperity kaba haduh katta. Kaba nga kren nangne ka dei ba U Blei u lah ïa kaban kyrkhu ïa phi wat ha i jingtrei barit, hynrei phin ïohi ba U Blei un pynroi ïa ka jingtrei ka jong phi. Ba phin ym ïakynduh ïa kaei kaei kaban kjap noh ïa ka ïoh ka kot ka jong phi. Don shibun ki briew kiba kamai shibun, hynrei kat ha kaba ki thep, kumba ong ha u Haggai, ha ka kitab Haggai, ka ong, phi lum shibun, phi kamai, phi ïoh bainong, hynrei phi thep ha ka pla kaba pei thliew. Nga ïohi ïa kine ki sngi bun bah kaba pei thliew. Ka pei thliew da ka jingpang, ka pei thliew da ka drugs, da ka kiad, ka pei thliew da ka jingbym ïadei jingmut, ka pei thliew lut ka ïing ka sem. Shu lut lut ka spah ka phew, ka trei ka ktah baroh ka um lut. Balei? Namar ka don ka jingïaleh kaba jur. Bad U Blei ha kine ki sngi u da kwah shisha. Katba ka pyrthei ka nang poi ha ka jaka jong ka jingkyrduh, katba ka pyrthei ka nang poi ha ka jaka jong ka jingïap thngan, katba ka pyrthei ka nang poi ha ka jaka ka bym don lynti, ka bym don lad, phim tip ba kane ka khubor ba nga kren, U Blei u dei ba kwah ban ruit lain. Ban ruit lain ïano? Nyngkong ha ki skaiñ. Bad kaba ar u ruit lain lem bad ka jingkyrkhu ïa ka jingtrei ka ktah, ïa ka kamai kajih. Bad nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un leh kumta, ba phin lait na ka ram ka shah, ba phin ym ïaid ha ka ram ka shah, hynrei ba phin lah ban ïaid ki briew kiba da ka jingngeit ban ïohi ba U Blei u kwah ban la kyrkhu ïa phi hapdeng jong kane ka pyrthei kaba i kum bym don ei ei shuh. Bad nga da ngeit ba U Blei un leh kumta lada phi ngeit ïa kane ka jingkren jong nga ha kane ka sngi. Nga ainguh ïa U Blei ba nga ïohi ïa kane ba U Blei u lah ban pynroi ïa ki briew ha ka jaka jong ki Egypt. Ka la jia ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 26 ïa u Isak. Mynba u poi sha u Abimelek ha Gerar, ka don ka nemsniew, ym don ba long rep, ym don ba long riang, ym don mano mano ruh. Hynrei ka Baibl ka ong ïa u Isak la ong da U Blei, Isak, wat hiar sha Egypt, shong hangto, ngan kyrkhu ïa me. Khamtam na kito ki jaitbynriew. U la rep ha kata ka snem bad u la ïoh ïa kaba 100 shah. U la roi ïa ka masi ka langbrot kat haduh ba kito ki trai shnong ki la bishni ïa u. Bad nga ïohi ba U Blei u lah ban pynroi, ban pynïapher ïa ka ïoh ka kot wat ha ka jaka jong ka nemsniew. U Blei u pynïapher ïa ki Israel dei da ki skaiñ. Um shah ïa ki skaiñ ba kin leit sha Israel. U Blei u pynïapher da ka jingtrei, da ka jingktah, um shah ba kan ïap kawei ruh ka mrad ha Israel. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei, un ruit lain. Nga duwai ba mynta ka sngi U Blei un da ruit lain ïa ka ïing jong phi. Ngin beh ïa kano kano ka mynsiem bymman kan ym lah ban ktah ïa ka ïoh ka kot jong phi. Duwai na kane ka jaka ba kane ka ktien kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi. Nga kyrpad ba phin pdiang ïa kane ka ktien kaba na U Trai. Ka don kawei ka jingpynïapher kaba nga kham sngewtynnat, kaba U Blei u leh ïa kine ki khun Israel. Kata ka dei na ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 11. To ngin ïa peit ïa kane ka jingjia. Lada phi pule ka kitab Exodus ka lynnong kaba 11, naduh ka dkhot kaba 4 ter ter. Kane ka dei kaba kham sngewbang. Sngap ngan pule, ka ong ïa kine ki ktien. U Moses u la ong ruh, kumne u la ong U Trai, hamar shiteng synñia ngan leit mih noh shabar hapdeng ka ri Egypt. Te u khun nyngkong baroh uba ha ka ri Egypt un sa ïap noh, naduh u khun nyngkong u Pharaoh uba shong halor ka khet, halor u khun nyngkong jong ka mraw ba trei ha u mawtylliat, bad ki khun nyngkong jong ki mrad baroh. Kan sa long te ka jinglynñiar kaba khraw ha ka ri Egypt baroh kawei. Kat kata ym pat ju don lymne, kat kata ruh yn ym long shuh. Sngap ba u ong ïa kine ki ktien. Hynrei ïa uwei ruh na ki khun Israel u ksew un ym pynkhih ïa la u thylliej, ïa u briew lane ïa u mrad. Khnang, nga kwah phin da ïoh ïa ka ktien. Khnang ba phin ïoh tip ba U Trai u buh ka jingïapher hapdeng ki Egypt bad ki Israel. Ka jingïap kan ïaid ha Egypt ha kato ka sngi. Bad un sa pynïap ïa u khun nyngkong jong u syiem bad u khun nyngkong jong u mraw. Bad kan don ka jingïam briew kaba shyrkhei ha Egypt. Hynrei phi pule na ka Baibl, U Blei u ong ïa ki khun Israel, hynrei uwei ruh na ki khun Israel, wat tang u ksew ruh un ym pynkhih ïa la u thylliej. Ngi ki Khasi ngi don jingngeit ba lada u ksew u jlew mynmiet, ki don ki briew kiba ngeit ba kan sa jia ka jingïap ha kano kano ka ïing. Ngam tip la kane ka don jingïadei ne em hangta. Hynrei haba U Blei u ong ïa ka jaitbynriew Israel, u ksew un ym pynkhih ïa la u thylliej. Ïa u briew lane u mrad, U Blei un ym shah ba ka jingïap kan rung ha ka ïing jong ki khun Israel. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ka don ka jingïada kaba khraw bad ka jingruid lain ka jong U Blei kaba khatduh eh ha Egypt ïa ki khun Israel ka dei kane. Bad phi ïohi U Blei haba u phah ruid lain hangne hapoh ki khun Israel, u leh kumno? U phah shim da uwei u langbrot uba tlem ban ri 14 sngi ïa u. Bad ynda la janmiet ban pynïap ïa u, bad da ka snam jong uto u langbrot ban ruid ïa ki shawkat jong ka ïing. Bad da kato ka snam jong u langbrot la ruid lain da U Blei, bad ym don mano mano ba lah ban ktah ïa ki briew kiba don hapoh ka ïing kaba don u lain jong kato ka snam ka jong u khun langbrot jong U Blei. Nga sngewtynnat ba nga kren ïa phi kane. To ngin ym shong ha ka jaka kaba ngi lah ban ïada. Nga ïohi don ki briew kiba pyrshang da kaba mareh step. Don ki briew kiba pyrshang da kaba kiar ban dih shini. Don ki briew kiba kiar ban bam ïa ki red meat. Don ki briew kiba pyrshang ban leh da kiba bun ki rukom ban exercise, ban leh lut ïa ki jait. Baroh ka dei kaba dei. Ngam kren beiñ ïa kata. Ka jingleh jong phi baroh ka dei kaba dei. Hynrei nga ïohi ba ynda haba ka wan ka jingïaleh bad ka jingïap, ka mynsiem aman, haba ka wan rung bad haba ka ïoh jaka ka rung beit. Phim lah da kaba mareh step, phim lah da kaba bam ha, phim lah satia da kaba leh ïa kiei kiei kiba ïadei bad kane ka kilan met. Namar haba ka wan ka jingïaleh phim lah ban lait. Hynrei U Blei u ong, nga kwah ban ruid lain na pdeng, ba ngan da pynïapher hapdeng ki Egypt bad ki Israel. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un da pynïapher ïa phi. Ai ngin ïohi ba U Blei un buh ïa phi ka met kaba koit kaba khiah. Ai ngin ïohi ba ka ïing jong phi kan lait na ka jingïap kaba shyrkhei. Lada don hapdeng jong phi kiba ïakynduh kum kata, ai nangne shakhmat ba ngin duwai ba da ka snam ka jong U Jisu Khrist yn pynïapher ïa nga bad ïa phi na kiwei pat. Ka ksuid kan ym lah ban rung, ka ksew ne ka kren shaphang ka mynsiem aman, ka bor jingdum, ka mynsiem jong ka jingïap, ka dead spirit kaba ngi ong. Kane ka mynsiem jingïap ka rung ha kine ki sngi. Phi tip ne em kato ka dead spirit ka ïaid ha kato ka por jong ka Covid. Bad ka leit na kawei ka ïing sha kawei ka ïing. Ka don ka jinglynñiar, ka don ka jingïam briew. Ym don mano un mih shabar. Hynrei ka don ka jingshongsuk hapdeng ki khun Israel. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ai kan don ka jingshongsuk ïa ka ïing jong phi. Ba phim rieh ha ka spah, phim rieh ha ka jingnang jingtip, ha ka jinglah ban pynbiang. Hynrei ba phi rieh hapoh ka snam ka jong u Khun Langbrot, uba long U Jisu Khrist, u Khun Langbrot jong U Blei. Duwai kane ka por ba U Blei un pynïapher ïa phi. Nga kren shaphang ka jingïada. Nga kren shaphang ka jingshngaiñ ba U Blei un ym shah ba kaba sniew kan jia ha ka jingim jong phi. U ong ha ka kitab Salm lynnong kaba 91, uta uba shong ha ka jaka kaba rieh jong uba khlieh tam eh, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah, ka jingkah ka jong u Badonbor baroh. Ka khlam kan ym lah, u khnam uba her mynsngi un ym lah, ka jingïap khlam kan ym wan shajan ka ïing jaiñ. Ki angel kin sumar ïa phi, phin ym jynthut la ka kjat u maw. Ta ka dei ka jingkular jong U Blei. Bad nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren mynta ka sngi, U Blei uba ruid lain. Phi tip, nga kwah mynta ka sngi ba ngan pynkut tang da kawei ka ktien. Lada phi kwah ban ïohi ba U Blei un pynïapher ïa phi na ki Egypt, tip ïa ka jaka ïeng jong phi. Ki Israel ki don hapoh ka ilaka jong ki Egypt. Tang ba la pynkyrpang ïa ki, ki shong ha Goshen. Bad ki Israel baroh ki don ha Goshen, ki Egypt ki don ha Egypt. Lada phi kwah ba U Blei un pynïapher ïa phi, shu tip ha kano ka jaka phi ïeng. Phi ïeng ha ka jaka jong ki Egypt ne phi ïeng ha ka jaka jong ki Israel? Ban pynshai ïa ngi mynta, hato ngi ïeng bad kaei kaei kaba kynja pyrthei, ne ngi ïeng bad kaei kaei kaba kynja mynsiem? Hato ngi don sha ka liang ka jong ki briew jong ka pyrthei, ne ngi don ha ka jaka ka position kaba U Blei u la buh ïa ngi? Bad mynta ka sngi nga kwah ngan ong ïa phi, lyngba U Jisu Khrist, lada phi pdiang ïa U Jisu, lada phi phai sha U Blei, lada phi aiti la ka jong ka jingim sha U Trai, lada phi kylla kaba mut, phi mad ïa ka jingpynim ka jong U Trai, ka snam jong U Trai kan sait ïa phi. Bad U Blei un ruid lain ïa ka jingim jong phi, ba phin don ha ka jaka kaba phi dei ban ïeng, ba phin ym leit ïeng ha ka jaka kaba ma, hynrei phin ïeng ha ka jaka kaba shngaiñ, ba phin ym leit ïeng ha ka jaka jong ka jinglong pyrthei, hynrei phin ïeng ha ka jaka kaba shakri, ba phi sheptieng ïa U Blei. Phin ïohi U Blei un ruid lain na pdeng, un ym shah ban ktah ïa ka jingim jong phi. Nga ngeit kane ka khubor ka la long jingkyrkhu ïa phi. Bad nga da duwai mynta ka sngi ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren jong nga. Hynrei nga kwah ba ngan shu ong biang ïa phi, hato phi kwah ne em ba U Blei un ruid lain ha ka ïing jong phi, un ruid lain ïa phi ha kane ka pyrthei? Bad nga duwai ba mynta ka sngi ai kane ka ktien kan ïoh rung. Ba phin ong, Trai, naduh mynta ka sngi nga kwah, A Blei ba ïeit, ba ngan kynriah noh na ka jaka ïeng jong nga, ba ngan leit ban ïeng ha ka jaka kaba me buh ïa nga. Bad U Jisu haba u ïap ha ka diengphna u kwah ban rah noh ïa ngi na ka hima jong ka jingdum, ban buh ïa ngi ha ka hima jong ka jingshai. Bad haba ngi don ha kata ka jaka, to ngin ïeng ban shakri ïa U Blei. Ïeng beit da ka jingngeit, ïaid shakhmat. Phin ïohi ym don ba lah ban ktah, ki skaiñ kin ym lah. Ka jingtrei jingktah kamai kajih jong phi kan don hapdeng ka jingïada, ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Bad ka bor jingdum kan ym lah ban ktah ïa phi da ka jingïap bad da kano kano kaba sniew. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por na ka bynta jong phi. Ko Pa, kane ka khyllipmat, A Blei, nga ainguh ïa me na ka bynta kine ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka ktien. Bad nga da duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong me un da ïoh jaka ïa ka ban ktah, ïa ka ban ïalam, ïa ka ban trei ïa kine ki briew, A Blei. Trai, nga da duwai, A Blei, me la ïa ai ïa lade halor jong ka diengphna. Me la ïap kordit kein, Trai. Ba me kwah, ko Pa, ba men pynjaw ïa ka snam, ba men jop lut ïa ki bor jingdum baroh. Bad ba da ka snam ka jong me hadien ba me la pynmih ïa ka, me siew lut ïa ka dor baroh na ka bynta ban pynim ïa ngi. Bad me da kwah ban weng noh ïa ngi na ka pop bad na ka Egypt kaba long ka pop. Bad me kwah ban pynïeng ïa ngi ha ka jaka kaba long siew ha kane ka pyrthei. Trai, nga duwai, A Blei, mynta ka sngi, pynlong ïa ki briew ba kin nang ban pdiang ïa me, Jisu. Bad da ka jingïap jong me men ruid ïa u lain jong ka snam ka jong me, ba kan don ka jingpynïapher hapdeng kiwei pat ki bym shakri na kiba shakri. Bad nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un ktah, ko Trai, Blei ba ïeit, ba men isynei ban ktah ïa ka dohnud jong ki. Nga beh kano kano ka mynsiem, ka skaiñ, ka jingkhati, ka ïoh ka kot, ka mynsiem jingïap kan kynriah. Bad nga duwai, A Blei, ba men ruid lain ha ka jingim jong ki, ba kin don hapoh ka jaka kaba long safe naduh mynta, ba kin ïoh don syndon sha bneng bad me ha ka sngi kaba men wan shaw ïa ki. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Ai nguh ïa U Trai ba phi sngap ïa kane ka jinghikai. Khublei shibun.